ipi baro say simpat. Kami bas sup bakamen ipi baro ki baju Kristyan bahai kini ke YouTube channel jonga badeng do todong ipi ki bare day kinong bela ki badup ki ba im saja kumba im badeng do todong to scam how blay namar mau batip yang ipi halor ki eke baro ki jingle ki jingkam jonga bat jongpi ti menta kamit ngan ong ipi na ka menta ka jaj penriu na ka menta ka jing shale ben le kho jong ko jaj penriu bat na ka menta ki khon ka bri nyu tra baro ki bas no thu bat ki bas shampang ya ka ka banganga keren baro sikata bat ki don ki jing bakla ki jonga namar ka jing pendom jong ki brio ban yelam bakla ya ka YouTube channel jonga te menta kamit kalong ka jing duai kerpang na ka menta ki khon ka bri nyu tra baro ki baju Kristyan bahai ka YouTube channel jonga badeng do trong ngan pelong jing duai na ka benta jonga jong pi bat ka imlang salang ka jongi baro bat kidon ki kiban saja mo kiban saja hakni ki jela jongi namar na ka benta ka jing ya lambakla jongki nong sensar jongi hake imlang salang jongi na ka benta ki khon ki hajar na ka benta ki khon ka bri nyutrap na ka benta ka jela hi baro ka wei ti kani baro ngan ong ipi ba menta ngan pelong jing duai na ka benta ka jing bha na ka benta ban light na ka jing sniu na ka benta ban weng no ya usai te sai khum jong ka jing dum na ka jing mut ka jing perkhat ka bangi perkhat baro sikata ti menta kami ngan puli na ka sam mo na namar ba yela di tingala de le ekanyam karukom lajong ti ngala de pelong jing duai handre kani kalong tang ka jing pensngeu ye phi baro ki ba ju Kristyan bahai ka YouTube channel jonga lada phi de ki balalong Kristyan ne ki bam palong Kristyan la ne ki ba don be ya ka ta mensim trairi ban i ya ka khendau ka siap ban i ya ka jaj benriu ya ka kanyam karukom handre ngan ong ye phi ngim de ban pharia ya ka jaj benriu da ka ta ka jinget nong wei la ne ngim de ban pharia ka jaj benriu da ki jing perkhat bangis ngau haladi bakalong ke badai handre ngan ong yipi tang hau blei kalong ke badai tang hau blei kalong ke badai tang hau blei kalong ke badai sto nagani ka daw ngan ong yipi ba nadu mensiwa ha ka jaj benriu jungi ngan ong yipi kadon ka hok ladang ile kumno ru kadon ka hok handre ha kani ka juk mementa kamdon syu ka hok na kani ka daw ba balei ba teng ka penlong yenga bangan bitar bangan tim ngan telamo handre banga tim ngatla ye pi ki ba Kristyan yenga banga tim ngatla ye pi ki ba duk banga tim ngatla ya ki ba bet ka donut handre ngatim ngatla ya kitu ki kanriang bat ki ba kwa ban yalam bakla ya ka imlang salang syaka jingjot na kata daw nga tim ngatla ya ki boman nga tim ngatla ya kitu ki briu ki ba arsap nga tim ngatla ya kitu ki mensim ki ba kwa tang ban penjot nga tim ngatla tang ya kitu ki briu ki ba trangsnam ban penjot ya ki khon ka briu new trap jongi na kani ka daw kamut ba ka mensim jonga ka donut jonga ngala IT ha ublei na kani ka daw kamut ba kam shimla day nga na ka banta ka no kam basniu handre nga kwa ba ublei undon rangkat patngi ha ka jing yele ka jongi na ka banta ka jing light lut jong ka mansim ka donut ka jongi ban na ka banta ka khandau ka siap ka jongi ti manta ngan pelong no ya ka ta ka jing puli na ka sam nadu ka sam ka ba chispa sa fuei hadu chispa sa usa ka jing duai ban light na ka jing boman nai tiang mo waju ya tiang ra saya tiang sibet saya ong yenga ani mju asnga ba puli bible ba dang bat ke puli bible ba ke timsi te mlong ra ti nga kerpat ipi ba fim dei ban tiang namar ba nga ngam dei uta u ba pia kran kumno yenga pia kano kumno yenga handrei ka jing bitar jong ka mensim ka jonga kalong namar ba ngangu ngadam yu ublei met abat singi ngaduai bon pelaj yo sai te sai khum jong ka jing dum na kani ke jaj penriu namar ba dei tang ke jing sha elam bakla ki bala te mraw yengi ya ka jing mut jing perkhat jungi ngi pisang ilang namar ke jing sale ben le kho
ya baro ki khon ke bri nyutrap na kani ka daw la da phis ngosi banga nga kren baro skata to map yanga Henry menta kamiet ngan ong ipi ngan pensngyo na ka benta phi baro ki khon ke bri nyutrap ki baju kersian bahai kani ke YouTube channel jonga tangi ki balalong kristan tangi ki tu ki bompa long kristan Henry nga duai na ka benta jong baro lang ba ublei unyada yangi na kanu ke basniu ba ublei hi unlong unong apira na ka benta jing im jonga bat jong phi baro lang na ka benta ba ublei un kerku kerdo yanga bat epi na ka benta ka jing im jongi namar kamdon e hang ne perthei Henry tang lada haka hok kesikantin katkum ka hukum jong ublei ban kamai ka hok kesikantin katkum ka hukum jong ublei tang kata him don e Henry kani ka jingle ka jingkam ka bangi ngitip ha baro Henry ngimlaj pat ban keren Henry nga ubalaj ban keren ngan pensngau se phi baro khot ki basngam ti na kani ka daw phi ki ba jukersan bahaya ka YouTube channel jonga badeng do trong menta kamit ngaduai asyania hauble trekenrat banna ka benta kitu kinong sensar ki babet ka donut bat ki bakwa banyaj ha kalenti jong ka hok kalenti ka babet to ai kin snap bat kumju ru ya phi ki baju kersan bahaya ka YouTube channel jonga ya ka jinglang a ya ka jing pisa ka bangingi la chale bam hok ha kani ke jala ti na kani ka daw menta kamit nga penlong khanang kani ke jing duai mo kajing duai ban laj na kajing bomman na kasam basispa arpuei kasam udabit na kasam basispa saupuei kasam udabit nga khot yeme ko trai tuan kloi shanga to shaskori kasur jonga banga khot shemi to kajing duai jonga kanlong hame kajing ubi bat kajing ra kikti jonga kum kajing knya janmit to bu nong ap ya kasentur jonga ko trai to sumar hakherdap kirim yang sentur jonga wat sya bakadonut jonga kan phai sya kabasniu sya ki kam bomman rengkat bat kiriu dakat ngan om ya bam yadi bat ki lanu ai bau bri wa bha unsyo ne kan thet yanga kade kajing le asbun hanrai ngan om sya bau riu sniu un pensle ka kli jonga kajing duai jonga lenter taj persya ki kam dakat jongki habala len shop ya kinong sensar jongki na tmiriat ki pajba akin kubur banga keren ya kabadai kum kading yap balap haria kum taru pret sapret ikis ing jongki harut jingtep ki khmat jonga ki phai shame ko blei kenrat ngawan ri hame wat ino langkar yanga to penjengai yanga na kajingriam baki penam bat na ki serwya ki riusniu ki riusniu kin ngat lang ha ki jingriam lajong ngapat ngan laj kajing duai ubangat jenjar na kasam basis pa sofuar kamaskil udabit manba udon hapo krem kajing duai nga perta da kasur ka bajam sya utrai da kasur bajam nga kerpat ya utrai nga ut lenter hakmat jong u nga yathu yala kajing jenjar ha u haba tolot kamansiam jonga medon lem mame ha kayat kayang jonga ha kalenti yat jonga kilaburi ya kajing riam yanga ngape husiar syakamon Henry omdon ubakhan briu yanga omdon jakari yanga omdon bakhan snap yanga nga kaang syami kutrai nga ong melong ka jakari jonga kabha jonga hakani ka perthei to shaskor ya kijing perta jonga nabangala sitom palat to pelat yanga na kinong ban ben naba ki kham khlan ban yanga to seino yanga na kani ka bandi dengan yo aingu ya ka kerteng jongme ha ka jingi kendu upat jongme naba melalias bun sikat dei yanga kajing kerpat ubakala kebamut na kasam basis pa sa fulai kasam udabit to shaskor ya kajing duai jonga ko trai to shaskor ya kajing kerpat jonga melong ubabat ketin me ubahok to jubab yanga wat syong bisyari usakri jongme naba omdon bahok ahmat jongme unong syun ubut sia yanga ula pelim yanga hakendeu ula pensyong yanga habadum kum ya kibayap laslem kum ta kemensim jonga katlor kadonut jonga katrim ngaken mau ya kipor manbarim nga perkhat ya kijing le jongme baro nga puson ya ki ei bakikti jongme kilale nga kner ya lakikti syame kemensim jonga katrang yami kum kadeu terkhong to penkloi kum
to penkloy ban jubab yang aku try kaman sim jonga katlor wat buri yala ka khmat nanga yo ngaru ngalej hiar syakali ulong kum ki weipan ai ngan yo mat man step ya ka jing I jong mi na banga shani alut hame to hikai ya kanti banga ya to hikai yang ya kanti banga dei ban ya na banga ngala ai tilut hame yala kaman sim to pelat yang atrai na kinong syun jonga ngala petri shami to hikai yanga banle ya kamon jong me nama mede ublei jonga to kaman sim basbun jong me kan yalam yanga hakalenti ka babet namar ka kerteng jong me atrai turi ya kajing im jonga haka hok jong me to pelat yanga na kajing jenjar ha kajing I jong me to pendu ya kinong syun jonga to penjot thiawi kidusmon jonga baro na ba ngalong usakri jong me kajing kerpat banyo jing job bat jing sup naga sambai sispa sau pusau to onyero ya utrai mau siang jonga uba pentebet ikikti jonga na kabenta katma bat ya kisan yakti jonga na kabenta kajing yale mau kajing I jonga kakut jonga unong yada jonga unong pelat jonga kasti jonga kajakari jonga uba pendam ya kijat penriu hapo jonga atrai ubriu ulong uei bamenda kenkor ya ne ukun benriu uba me perkhat ya ubriu ulong kum kajing persat mensim kisngi jong kum kaserngiu ke bapet to pendam ya ki beneng ko trai batuan hiar to kta ya kilum kinmi tedam to shat kilili to shat ya kilili kinong syun kin sapret to siat ya ki knam ban bekrat ya ki to kener ya lakakti najrong to penim yanga to pelat yanga na ki babun na kikti ki mender kiba khmi kiba penmi kiktian lam ler sudah kiba kloi ru ban smai ya kalam ler hame ko blei ngarwai kajing ruai bathamai ngan tem yero yame hadda kadoi tarash pauksai yame uba ai jing job ya kisim uba pelaj ya udah bet usakri jong me to pelaj yang ana kawai lam barunar to penim yang ana kakti kinong wei kiba penmi kiktian lam ler sudah kiba kloi ru ban smai ya kalam ler ki khon chenrang jongi ki habadang samla kin long kum ki jing thung ki bala pura to ki khon kan thei pan kum ki paya dong bala shania bante yeng dulan to ki thiar jongi kin dap da ki jat jing bam baro to ki lang brot jongi kin roi da ki hajar bat pho hajar ha ki deu lang ni jongi to ki jingri jongi kin chelei da ki khon khlem don bahap khon ne khalor ai ba onom don jinglan nyar khaw et hakiln tisnong sup kita ki brio ki bayo kum kini ki jing kerku sup kajat benrio ka ba utrai ulong ublei jongka kani kaktin jong ublei ngas ngungu yo ublei tepi menta baro ki khon ka brio nyu trap ki baro kilong ki jingla ki jong ublei kamlong ka jingla ka jonga na kani kadau ki baro kiba ngalong mana du mentamo teng ngalong kum ubrio ubaruma henry kamde ke baro namar nga ngamla ban I kini ki baro kibala hikai yang hala karampe yeng ti nangkong hi kabha kasnio kadin larampe ti nganong kumno ngamnang ban batai ti henry ke baro nganong ipi kamde da kajingle kaliang da kabasnio henry ai ba kajingle kaliang kabasnio ngin pen phai da kababha henry halor jong kata ngan ong yepi lada kinang yaile si yaile kamut udai udon ublei bat ngi kamut ngin yele persya ya kajing snio namar ba kani hi laslem kalalong tenrai ha kani kijat benriu na kani kadau pi ki badon rengkat bat badeng do todong to scam how blei bat ngin yale ya kajing snio baro na kabenta kajing bah ti tang kini kentian kublei sibon ipi baro to ai bau blei trekan rat undor rangkat bat ngabat phi ha kajing yele ka jongi namar ngi kwa banlong ki khon ki jong ublei ngi kwa bangin ya katkum kalanti kaba ublei hi ula ai benta ula sam benta hangi ya kani ka khendau ka siap na kabenta ka chat benriu bat ka pateng ban sawan ti tang kini kentian kublei sibon ipi baro kamiet besuk kemen